Ka National People Party, NPP, mynta ka sngi Thohdieng ka la pynbna ïa ki kyrteng bapher bapher bad na ki constituency bapher bapher na ka bynta ban ïakhun ïa kane ka MDC kaban sa long. Na ka KHADC, na 2 Nongpoh ka Kong Rona Khymdeit, na 4 Umsning ka Kong Magdalene S Mawiong, na 5 Umroi u Bah Rangkynsai Kharbuki, na 9 Langkyrdem Laitkroh u Bah Rahbok Tynsong, na 10 Nongshken ka Kong Grace Mary Kharpuri, na 11 Shella u Bah Ethan Kharpuri, na 12 Mawsynram u Bah Alwin K S Sawkmie, na 13 Sohra u Bah Doniwan Kharwanlang, na 14 Mylliem u Bah Finanstar Kharkongor, na 16 Nongthymmai u Bah Pynïaid Sing Syiem, na 17 Laitumkhrah Malki u Bah Fantin J S Lakadong, na 21 Mawphlang Diengiei u Bah Lamphrang Blah, na 22 Mairang Nongkhlaw u Bah Batskhem Ryntathiang, na 25 Mawkyrwat u Bah Garnes Sohshang, na 26 Langrin u Bah Mandilos Nongbri, na 27 Nongstoiñ u Bah Dresar Marngar, na 28 Rambra Jyrngam u Bah Kimfa S Marbaniang, bad na 29 Mawsynrut u Bah Cardinal Sohshang. Kito ki dei na ka KHADC bad na ka JHADC ki long kumne. Na ka nyngkong War East u Bah Wanli L Chyrmang, na kaba ar War Central u Bah Orlando Lamin, na kaba lai War West u Bah H Okmi, na kaba saw Amwi Khliehtyrshi u Bah Lakhon Dkhar, na kaba san Mukhla Mulong u Bah Ailad Bhoi, na kaba hynriew Murmai Nongkroh u Bah Jesse Suiam, na kaba hynñiew Nartiang Wahiajer u Bah Reform Mingson Lamare, na kaba phra Modop Umladang u Bah Thombor Shiwat, na khyndai Mynso Nongjngi u Bah Evening Star Tiron, na 10 Mynsngat Khanduli u Bah Pynchwa Nongleit, na ka 11 Shiliang Myntang u Bah Rudayo Tang, na ka 12 Barato Mukroh u Bah Aibor Langshadap, na ka 15 Raliang u Bah Bison Roy Lano, na ka 16 Shangpung u Bah Mih Nyngkong Sutnga, na ka 17 Nongbah Myntdu u Bah Telmi Phawa, na ka 19 Jowai Saw u Bah K Dikhel Singh Phawa, na ka 22 Musniang Rngat u Bah Phasmon Dkhar, na ka 24 Sutnga Narwat u Bah Sebor Langshadap, na ka 25 Sutnga Nongkhleh u Bah Hambertos Nongtru, bad na ka 29 Bataw Lakadong u Dr. Sanki Shangpung. Kine ki dei ki candidate bad ki constituency bapher bapher na ka National People Party, NPP, na ka bynta ban ïakhun ha kane ka MDC kaban sa long ha une u snem ban wan. Khublei shibun.